Ka Deputy Commissioner jong ka South West ka Sales District, ka kongsi kharkongor ka sing sajan, kaliu ban Plie perda ya ka jaka treikam, ne ka office jong ka Ïasnohktilang Village Organization Pyndensakwang. Harangkat ka jinga dan lang uba eson karamai DMM ka Mawphor blok Menteri Shnong Pyndensakwang bat kiwi-kiwi ki paralong kami. Laban kedau baya ka Ïasnohktilang Village Organization Pyndensakwang. Lasdang nadu ka new tarik unaitung arajakan reu, hakaba menta keladap san senam. Daga jingdon jangan daga village organization. Kalalong shisha ka jingkarku namar. Hakabas dang kidang don tang santli ki self-help group. Bada ka jingara parangkat ka jing sim. Jong kinong tray ka office NRLM Mawphor block. Lambat ka jing treshtom jong kinong treikam ka village organization. Tilanang pesutu shushu iki paralong kumiya po ka shnong na ki santli. Mentala mi hadu kan artli ki SHG. Benong ya pi ba menta ngi ka percentage ka bangi cover hang ne po district kadang duna bha ni dang cover kumba marsiteng mo nganong kumba 50% namar ka target kabla abu yang ni na po sarkar kalong kumba henriu hajar ndi ka basusi idang i target iberit bha kum ka electoral roll mo ngi vote ya kata dengan susi ba tang shiteng jongi ki de ki bala ya eject tingil ni shu lingo mentang ni pai ki SHG ba simkia mo kum ki member jong ki member jong ka seng kum ki long kumi ki ba dan hayeng subhaya simkia bat kentu itu ki breu ki bampat tre ban sim uni u inject ban kin letwood chapo CHC ni habangia wan seshnong bapinya sim yu ni u dawai uban yadaya pi nu ni u klam de tambu yadaya pi u yadaru yaki klong pitep menta ki klong le ki ngimpat yo ban ai ti ki bahadu khat prasnem de bapinya da ya nakitu ki bampat yo alat ban sumar de uni ude u jingpang ru uba pide ban perkat umde tangyal de pide perkat yaki weru yaki ba jan yaki ba thon jong pi ba phil aktif shai ba kitu ki bam shim inject kiri kitu ki ba kham kloi ban shitom ban hablet hospital ban ringmen siam ru ki yo asho ba kitu hi ki de ki ba khap ki ba ngan shuong mo ka long ka susi kitu ki de ki ba klat no but mangiru hayeng ni lap hi asai bro shimet bro mangihang ni kidan ki bam da bhabok kata kila lap ya kani ka jingshem buon ma te ka ba kade ka shisha ka balong ngilong khuslai ba benta namar bangi syam hot wat Pyndensakwang hang ne hasnong kam da don ya kam ta handre bon ki lom kmi jungi kam ta ne kisnong ki ba kam kim ya let ban register mon de kila armed ye gumto handre ke ka bangi la ban le na yang ki SHG ke dei ba ha bangi tip ki don ki brang ya shongkha don bi shongkurim ni dei ban ai ka awareness ki ban pen kumnu ka don kam ha bapin da pilaya armet bapin yele marmar sapo yathu i asha be induk register krang ba pipin long ha ka jingtip jong ki ENM jong ki bor jong ka health krang ki laban aya pi ki vitamins ki dawai ki ban pen klanya pi krang ba por ba pi yo klung pin long ka brio ka bashat bat ya iklung ru pin yada bat ya itu long kebiru pinyada te kane ka de ka wei ka ba ka kam ka ba ni ong ba ki SHGC ki member jong ki SHGC ki batip ha ya manla ki thliyeng ki ka jinglong ka jingim jong ki manla ki thliyeng manu bandang kha manu bandang put kum ta ter te ka de ka taru ka wei ka kabram ka ba pin hab ya perkat ba ha ki meetings ka pidan ha ki por pidan meetings apo VO ne ha meetings ha ki jong shisha kane ka ngasai kenmau ba kumbong ba eson hoi ni sedang mengi sedang manga ya kane ka NRLM mo por ka dangwan cepo state jongi
kumboy ong iba ang atray brok haji bangiru ngim simtep kane ka bamut ayu balay hadu kata ngim sutu nakataka group nlong kumno banya lang kumta banya kendu ban kabiet banya tho kita ki account banya sisa ngan suplang ni ngaru ngalong ka babiet ngam simtep ban le kumno ngi let meeting sa dali ngi hab ya penlut ba ka por jungi ban tre ya kane ka kam ti tre habang awan kumto pada ngala hab no ya kane ka kam ya kane you la yo posting sa way re dangala wan sini mata hoi ngasa yo asko baki SAG ngi set let por baki don kitu ki melas i shalom ngi set i baki priang ngi kitu ki jingbam pat utu pusau jong mau kerwat udai uba yat kam ha mo ngi ngal atep na lu betua te re nga dangala wan sini sa po district pada bangala syong bangala hap trilang hang ni andang ala let chabun ki VO ki SAG bang she lang bat iba S1 ni she ya jingo ya ki ngalong ka pasarong ha ban pet ba di nakidi ki plan ki di ki tu iba kencho iba shi ispoting ka I apho ko tingka kumta ba kala kiu hadu kat ni ki plan shisha ki ka ba ki perkhat ki restart namar ka ni umdei tang bagi su perkhat mangi kala ki dadi ki briu ki start ba nado na po ri India kiban perkhat kibala penlut sni kumno bapinya lang kato kamde bapinya lang bapinya dwai nai shwa ka meeting pinya dwai pinya bu ki account balai ngi sat lingo balai kumta ka dai ban penlong kani umdi tama pinya kamai pinya ruspa na lingba ka ne ke SAG ka dai ban penlong ki brio kiba lang kiba start kiba slur nang ba ki brio tek ki se ong ngi ki contain ngi su shom hayeng yim tep ngi lang ki biet ngi tek buan ki la ban thok yang ngi rina lingba ka SHG pada the fialong ki ba start fialong ki ba shlur ban kren hakmat kumbang I menta buan ki ni ke jing shlur yang ki priok ru ki nom la ban thok yang ngi te ngi la si ban yang la kita hajrong ki jat na liang ka pisa na liang ka jing nang jing start but ke ka ba kham tam ka bangila ban yaki khon ki ti jongi ki belong ka lawe jongka imlang sa lang